Uba Ronnie v Lyngdoh UMDC na Milim constituency ubara longteng menteri ke Sorkar Meghalaya hagini kisngi balala ula penpau bahadu mentah ki Paidbah kajala hi barok kawai kidang Kynmaw Ieid ya Seng kongres kabala kentiu ki Pat riulum ke Meghalaya syaki kenjang bahajrong Uloong kajing ang no jugi Paidbah yang mentahi hakeleng kijaka kalong banwanra biang ya ke kongres hakasyuki sensyar. Uloong makinong yalam ke Seng kongres hakani kajela kisay borba ban penkhe biang ya kani ke Seng hakini ki benai banwan. Upen pau kajing kermen ka bas camp baka kongres kan wan biang hakajing sensyar ha Meghalaya hausnam arhajar arkulai. Uba Ronnie uloong ru baki samla kilayo isyai badetang ke Seng kongres ka ba imsngi bantrei naga benta ka bha kamyat jongki Paidbah kamtam nei lei naga benta ka lawei jongki Uba Ronnie ulaong ru katchaba phai ki Paidbah kilangya shen ya ka Sorkar MDA bat kila kwa ban wanra no da ka Jingkylla ka bathamai hagani ka election banwan ulaong ru palat prapo hajar ngot ki samla ki bamdon kamdon jam kila pendep ki Jingpuli matrik sheneng klem da ken ki samla ki bala pendep ya ki kerdan puli BA bat MA Ula kentui ki Paidbah bat penkre yala de ban wanra ya ka Jingkylla bathamai bat wat bit haki syang kau ya ki sebai pisa ne ki tiar ying ki ban ne tang shipon penban pet kanu ka Seng ka ban ai haki khon samla ya ka lawei ka bas camp Pi lada pi pet bhamanta ka bas nusi po jela jongi mo pila ihi lamba ki media lamba ki electronic print media social media ba kani ka price of corruption Paidbah mata usio pipe ki jingtai barok khilak lem menta pi ong ka surok ka ba ki don ki surok ki bedang sudap shna kila mi thleo ladon pothole de pi osngohi ki jingking kila khlem ki kat ka assembly building kala khlem menta pipe ki to ka ISBT kala jaw mla ban pendon kam ki bedang supli menta kendiat benai te kane kade ban pen kendet yangi Paidbah lada ni ongkat ba ai pisa ngin the vote kade kane pat ka kejing siu ke bangi hap siu remdor ke ba kita ki jingtai ki ban pendan kam mana mata ka roi ka par ngila do no dengan so kane kade ban pen plet ki khmat ki Paidbah ba ngidon kam ban weng ya ka bamsap ba ngila banyo karoi kapar ke jela jungi ke nya chaprang kumkui ke jela kari India bangin kiau bat perkhat menta pipet ke jengkerdu kam ki khna samla jungi menta ke jengkerdu kam kala jubor ba menta pipet menta karoi kapar mdon chu pipet ki nongrap jongi kemun siong no kamdan kanu ke ban kersyane ki bakata ka kam jongi kan long ka bada mentoi sisa bakila ban kersyane ke yeng ka sem ya ka puli dang le ya ka kot ke tadi nang ta bangi kum ke Seng kongres ka ban ya chakmat bangin kan tu yo Paidbah wallet bit yakini ki jing pen bit chwa election nomor khaddo khadwai kadai khatu ke jong phi baki simna phi shibun ki wanai pe de phi khandiat chwa election tengah songim dei baniam bakalai kata pan ki nong mi khmat ki bawan ki policy trekam komno ban kentiu ka yo kam ya jam komno ban kentiu ya ka puli puthi komno ban panbiang ki kot ke khya pipet ngadang yo puli mene kot khubor ngidon komba prap phau hajar ki undergraduate students hato kai kalawai jongki prapo hajar tangki undergraduate telah de fishim so ki graduate fishim so ki postgraduate fishim so ki belalai ki professional courses mo kom ki engineers ki doctors ki scientists so on and so forth hai ka future jongki khon jongi ka ba shapting manta yo ka bangi ong kawan ka brain drain ka ba ki khna jungi pelanang lastat ki mi no na jela beli tres kui ke jela kamot ke jing pen sap ai ki kime ke jing pen kime kpa ki jing pen lot jong ki mo ki school ki college bana jing nang start ki ka sap ai markin hab late no kui ki jela banio ka kam ka jam tang so ki dei kini ki issue ke bang hia perkhat tangi na ka Seng kongres ngibo ya kata pinpet menta pipet lada ka hoi brosh kata ngisha keren ben baka kongres konra kita ki mission mode nga Kynmaw po assembly lay kini kiwe ki parti kita keren ben re ya ki jo ki pat kita ki program ki policies bunra meng kidang batang do menta
Pipet menta lada ka homestay ke resort ka lakiu ketika polisi terikam jong ka Seng Kongres. Pipet menta kane ka ka basin development, ka ban kan tiu ya ka rural economy, menta kidang beteng. Tengah so dekum kita banginwan, umdai ban supen be yo Paidbah sua election, ngaso menta ki pen be dikitiar, donai ngaso ki MLA menta kiba da ka pisaru. Tehendai Paidbah de maso tu katu ka baki IFP ka datang kandidat ka bobon kila shimki. Te ka paninuk sahi baki mau ki development hang ni kila fill.